Hato kalong kabadai mo bangin ong kublay shibon ya ublay. Shubo mentangan ong kublay shibon ablay na mar kicingker ku jome. Kublay shibon ablay na mar melalong ringkat bat nga. Kumju bat kiwe ki benta ki bangi mat bat ngisham. Hato kane kalong kabadai ban ong kublay shibon ya ublay. Tungin ya pai kindiat halor kane. Haga jing embryo ngimla ban bisharlot ya ke jingmot jongki kintian barok iwe pe iwe. Henry kadon pat kapor bangi bakla laning iduna. Henry ya kata ke bang duna ngin pendam bat ya kaba bakla ngin penpa. Hashiwa ban jubab ya gani ngihab ban ya petshiwa kamot ayu kublay. Kladon ruka video bang labatai syapang gane ke jingmot kublay hakipor beladam. Mentangan pengen mau biang. Ka jingmut kublay ka kintin kublay ka day kabala pendan kam nadu dang kentong ka jat ben riu kat hadu menta menne ngi chat go sngo bun sin ki breu lada dan baong yaki kublay shibon ki pen pai pada kintin ban jubab em kam lelei nuksa lada ki riu temen ki pha kam yanga lane ye pi bat aden bangila pendap ya ka kam ka ba ki la pha bat ha kata ka por kin ong kublay shibon mo khon lane kublay shibon mo hem ka jubab ka bangi penpai bun sin ni ong em kam lele satang itoro hato kalong ka badai ban penpai kidin em kam lele ha ka jing shisha kat kum ka jing batai binya da ki long shwa man shwa jongi ka kentin kublai ka de ka kentin bala shim lengkat na ka kentin ublai un kerku tang ba le se ublai un kerku kala jirong palan kumta ki persyang ban pelengkat no da ka ba ong kublai kabamut hang ne kalong lada dan ki baong yepi kublay ka thau kum baong ublay unkar khu yepi lane God bless you te la dangi pen phai tin em kam lai lai kabamut ngim pidyang ya kita ki kentin karkhu ka baki karkhu yepi ha ka jingshi sha la da ki ong yanga yepi kublay ka jubab ka bangin pen phai ye ki kalong yepi ru kumju kabamut ka jingpha kentin karkhu mar kalian iwe ye iwe kumju ru da kabaya bat ya kakti mar kalian nangta habaya depat bakajing ong kublay shibon ya ublay pan kumbala batai syakmat baka kentin kublay kadai kabala shimlengkat na ka kentin ublay un karku hato kadang depat mo bangin ong kublay ya ublay ladangi ong kublay shibon ya ublay kapau bangi ai kentin karku kala mangi ya ublay ubadai ban karku yangi kata kabamut ngi ong kala mangi ya u God bless you te kumta kam judai karukom bangin ong kublay shibon ya ublay namar day ma u bakar ku yangi om day mangi bakar ku ya u kumta ya ublay hingi de ban ong pada kawai ka gentian kum ka gentian aingu nga aingu ya me ablay namar ki jingkar ku ki jing bha jing subon jame ki bangamla ban thau kan mau ba wat ki senran ki jong disu kim ju ong ya ublay kublay shibon ablay henry ki aingu bat ki ai kublay pat tang ya ki para bangai jongki bat u apostol por u ju ong ningkong nga aingu ya ublay da Jesus Christ bat ya ki para bangai pat u apostol por u pha ya ki da jing kublay kumta phila ban pule ya ki shithi ki bo apostol por u tho ki ba bon hi u ong nga aingu ju don ki gentin ban ong kublay bat ya ki para bangai bo pha pat kalong ka jing kublay ya ki para bangai hanta lane ya uta te parlok kane kalong tang ka jing ya pasat jing mot lang hapreng jonga bat jongpi le se don ki balakum ong ye kene kentin kublay shibon ablay persyang ban sngotu bangim dai ban ong kublay shibon ablay ka jing persyang jongi shisin kasngi kan penwandur yangi banang la ban le bhashushu ha ka jing shakri jongi ya ublay kumta nadu menta ngim judai ban ong kublay shibon ya ublay ban batai ya kene ka kentin ka khamsuk aktin khasi namar hakapareng ka ya janbha ka we ya we namar hakapareng ka shuya pher tang shitak kata kalong thang bat thanks